a clarion call in the day of battle. Ka jingkhot ka bashai haga singi jonga jele ka singi jonga jekhun ka singi jonga thma ka jroi sam ka bashispa shipo ki dikhot na do ningkong terter utrai uloong ha utrai jonga to jonga kakti kaman jonga tat ondangan pelong ye kinong sun jongme ka jingyo kejak yame utrai on phano yoding ka bor na ka seyon tu sensyar mame apreng kinong sun jongme ki breu jongme ki IT sngobhaya lade haga sngi kabor jongme haga jing itnat ke jing khot naga kpo ka step prngap medan ke jer ke jinglong samla utrai ula smai bat kela ka bamut ni melong uling do bam jukut haga rukom melkisedek utrai ka ktikaman jongme un som yegis e magas ngi ka jingbitar jongo on bishar apreng kita ke jat benreo on pendap ye ke jaka de ke medyap on penmong ye ke khli habon kiri on di nakawa dod halenti namar kata on peniang ye la ke khli ka jroi sam ke bashispa shipo ke de wei na kita ke jroi sam ye ke balatip kum ka sam jongo Messiah hangning yi ka jingpen mana ka jongo blay yo Adonai yo utrai ulong utrai jonga uni utrai ka bakren yo Yahweh ublay ulong utrai jonga how Adonai u Jisu u Messiah hadin ka jing job ka badan buram ka jo yo soitan ling baga jingyap ka jingtep bat ka jimi pat jo wong syong hakakti kaman jonga tak nandangan pelong ikinong sun jami ka jiyo kejak yame kani gadi ka nam nong job eka bala ayo Jisu Kris hadin ka jing pendep eka kam ka bakraw leng baga jiyap ka jing tiap bar ka jimi pat ka ju Jisu lakni yo shabi jo ka du job bat ka jiyap ulami pat bat mentau dana ka kti kaman ka jongo belai nang tau try un phano yo dieng ka bor na ka Seyon gede gedur jong gada ke jaga syong ke headquarter ke slem trekam ke jong belai utrayon phano yo dieng ke bor na ke seyon tu sensyar mame prenginong shon jong me ki breu jong me ki IT sngobhai ladi haga sngi ke bor jong me kani ke sngi ke bor jong utrai kreni gede ke sngi kaya ke por ke ayom trekam jong Messiah ka perthei lingba jong kabalang ka metrekam jong Kris hakabaki brio jong utrai kabakintup yang abari fikbra na gade jaka utrai khot bangin IT mon subhai lade show utrai hagasni jong gabor utrai amen ki brio jome ki IT sngobhai lade ki volunteer ki terwa mon subhai lade hagasni gabor jome ban ay lade show balai kani ka sngi joga bor day of battle ka sngi joga bor ka sngi joga jele nadu ka jiwan ka jong utrai Jisu Kristus ka perdai ka sedang ka thma mensem bat kan nang jan hakini ki por jong ka kenta ka bakhado ka thma mensem ka nang jur ha ka perdai ka banga pingi melabani bat nagane ka thma mensem ha ka jaga beneng kapau pen ringkeu pakane ke perthai ke bangila baniui ke perthai joga jele ke perthai joga je penibor ke perthai joga je khun ke jingkhot ke bashai haga sni joga bor utrai ke sni joga jele ke sni joga je khun kadan ke jingkhot ke utrai yang abarivi haga ke sni ke bamenta ke shiti sik Ephesus lana menreo ke dikhot shipo hadu kadar hakabawaino tolong ke bakhlan hautrai barega bor ke jingkhlan ke jungu tuking no ya ke jingking atiar ke jungu belai baro babila abanieng persya yegi bothap usaitan nabaga jele jingi kamlong ya gasnam barga do henry ya ki hima yegi bor yegi nong sensyar perthai jong ke jingdom ya ke jingbamman bakin jaman sem hake jaga beneng kadan ka jingkhot jong apostol Paul kini ki bangai ki badana ka balang Ephesus
bakin long khlan hau trai bar ha ka bor ka jing khlan ka jong utrai balai namar bagadan ka thma ka bakin joman sim kadan ka jale haga ka percai ka khlemat bangi kalamut nginge ka gospel ngilamino na ka jing sunshar lani ka hima juga jingdom ngilarong sa ka jing sunshar lani ka hima ka jong kris ka hima jong blai nangta ka sedang ka konflik ka sedang ka jale hapreng juga bengai hau trai persya ka bor juga jingdom yaki bengai hau trai Yesus Kristus la endless la penrung saka perton sipai jong ka hima ublai amen kabeningkong ngidi banlong ki ba khlan hau trai kabaar kambiang tang ka jing khlan ngidan kam banlong ru ki ba shulur ngajong don ki ba khlan tamakim shulur satia ki khaupot ki ritmen sim kim nur baniale ngidan kam banlong ki ba khlan bagabaar ki ba shulur kabalai kambiang tangga jing shulur ngidan kam ban kieng ye ke jingking atiar ke jong ublai baro larangi khlan ban gi shulur larangi mdan pat iki atiar kadon ke jingma nagata kadang ngidan kam ban kieng ye ke jingking atiar mdei tangkawai bat ar teli hendrai baro ongga ktien joblai to kieng no ye ke jingking atiar ke jong ublai baro kabasau ngidan kam ban tip kumno ban penan kam ki atiar ban yo ga jing start kumno ban yale ye ga thma ban yo jika ye ki rukom ban yale kawai ga thma na kawai ba ga thma kaya pher ngidan kam ban yo e ga jing start tang ki atiar kampat biang satia ngidan kam ban yo e ga jikai ka jing snuthu ka jing start ka jing champang ban yale ye ga thma ka ba kin jaman sem Poi sesya kebasan pat bangin yale ya kathma haleluya long khran long slur kieng ka jike ngatiar tip kuno ban penan kami ki atiar tip kuno ban yale ya kathma bat hari kata mi syaka madan jong ka jale ban yale ya kathma ka bakin jaman sim tu kieng no ai ka jike ngatiar ka jong blai baro bafila ban yeng persya ya ki buthap usoitan kibabun bagi pria jong belai kiong bau soitan hake jing shisha umdan bor shu lade slide dot ega bor bagi ikhtiar ga jong soitan baro andre soitan udan ki scheme ki boy senti ge jong ban syukor ban pengat hake jing riam ga jong de ki boy syukor ladang itip iki boy jong soitan ladang itip ega rukom terekam jong soitan bang itip puno baniale Usoitan daga ba jem daga ba suk un pet yap Bible gong pun gong ngu ila dia balai ya persya usoitan un pet yap balai namar ba umdan bor ka bor bar ki ikhtiar la ai ki banget amen karkhor ga bakhara ruang na baga jale jongi kamlong ya gasnam bergado shwa bangin mi sha kamadan thma joga jale kinma baga thma janga ba jibi kamdei ya gasnam bergado Bon sen haga jing yalanti ga jingi kidan ki thma ga bangi kendo kum ki bangat ngiyale bar ki bhi ngasam ngiyale Pakistan ngiyale bar ki priyo ngiyale bar ki nongalam niam ki bayeng persya ka tin trei ga jong oblai yale bar ki bor sanchar ki bele ban pen pep ya ga jing trei jong oblai ka thma jingi gam dei ga do ba ga snam ka dei ki men simba man ga jaga baneng nabaga jale jongi kamlong yaga snam baga do hendra yaki hima yaki bor yaki nong sinshar prathai jongani ke jingdum yaki jingbamman bakin jaman sem ha ke jaga baneng kani ke kentian ki hima na ke kentian parang principalities kita ke nong sinshar ke ba khlido hakikin jang ke ba hajrong chief rulers or chief beings of the highest rank and order in Satan kingdom kata ka jingbu berinti ka hima jong soitan ka bor ka bakhledo soitan ude chief commander hajrong do prince of darkness soitan us im ka jindum longa khledo hapo ju udan Beelzebul rangba kiksut nang ta hapo ka dan kata ka structure jo ka jing trai kam soitan ki department ki branch trai kam ki ba pher
kiba treikam nabaga jele ji kamlong ya kasnama kado anrei kalong ya kihima ki principalities, chief rulers or beings of the highest rank. Kita ke nong sensyar kiba khli kiba influence kiba ayukom kiba penko bor ya kini ki bor jingdom kiba hapo jongki andaga thamaji kaderu ya ki bor authorities, those who derive their power from kitu ke bayo kabor na kini ki chief rulers and execute the will of the chief rulers kiba pentre kam ya gamon juga ki chief rulers nanda sagawai pan kinong sensyar perthai jongare ka jingdom world rulers of the darkness of this age, the spirit of world rulers perthai ka mansim jo kinong sensyar perthai kaba influence ya kini ki politicians ki prime minister ki presidents ki CM jong ga perthai nagdarangi dan kamban intensify ban penjur ga jindwai and kinong sensyar namar gidan kita ka bor kinong sensyar perthai jong ga jingdom bikin mau ke kitab Daniel lan basipho ga khalai do arfuai Daniel ga budang duai ga jindwai ga barfuai singi udanu angel rakhubor balawan rakhubor su Daniel nadu ke singi ke benengkong bu duai Daniel u angel rakhubor lawan henry usha khang hakini kibor jingdom usha khang hautau prince of Persia usim Persia mensim baman uba control ke Persian empire usha khang hautau mensim baman nadu ke singi benengkong bu sedang duai Daniel ula asya blok hangta Daniel ye continue banduai si baar balai besar besan banrei benyo hak si baar fuai ngai kata ke jinduai Daniel kelanang jur ublei na beneng upha sewe par wangel ye thmau ye khun ye usim Persia umunsim baman uba control kima Persia usalat lenti wangel Gabriel banon ra khubor ye thu angel Gabriel wong nadu ke singi benengkong bameduai lapha enga tamaudon uni usim ke Persia ubakang di tandawan Michael angeli letma usalat lenti banon ra ka khubor shaw Daniel prabenget ak jalame khalia kidon kimin simbaman kibe influence iki politicians yaga government hari India kidon kimin simbaman kibe influence yoga sarkar NDA Delhi nagatagara ngidan kam ban duai baniale ekathma ka bakin jaman sim bakin do gnu jing thmu sni Persia jong soitan ke jing thmu basni jong soitan baga bor jindum khinomla satya ban job anrei baga jing thmu ga jong try on pendep hallelujah hallelujah nabaga jele jingi kamlong ga snam baga do anrei ki hima yegi bor and then ginong sensyar perthai jong ga jingdum of the darkness of this age the spirit behind world rulers bari ke jingbaman bakin jaman sem ha ke jaga beneng kani ke thawi ke ta ke jingbaman bakin jaman sem jagi ta ke men sem baman jo soitan ha ke jaga beneng kiba influence ke perthai ngi menta habashit kita ke spiritual wickedness of the wicked spirit kiba menswa kalong ga bale rai ban ye krene ke ba ijli ke ba baman menta kibri ke sarong ये मैंने के प्रथे जोंगालात पथाई खुबोर बखम जान social media kaba ngilaban yu I subun ke kaba ke perthai kamle ran kidon ke jing bamman habashit lale eki kam bamman nagadaraw prabangai ke jele janga badwi kamlong ke snam ka do henry yekini ki himai yekini ki bor yekini ki nong sensyar perthai jongre ke jingdom yeke jing bamman bakin ke musim ha ke jaka beneng yau soitan latip ku musim joga sun prince of the air bagaran ke kanon trekam ke jungu kabau pendan kam hagane ke perthai ki trekam hagane ke perthai ebasa selenong baar gar khot ke beningkong baria phi ula penim haba phi lalong ki bayap de ke jingringkang bagi pop nga ba phi sing la yap ha ke jingringkang bagi pop ke bainong juga pop ke jingyap hanrai ke kalimat bagi kelabamut bagi ke gospel kong ke bible ya phi ula penim
Khot baar hakiba pila juyat menno kat kum garukom juga perthei sisien menor ngilayat kat kum garukom juga perthei kat bakum musiem ka jing sinsyar ka sun ngisha diktiat ngisha influence ngisha syarai ngisha penankam haus iem juga sun ka jong kata ka mensim ken ka batrei menta hakikhon ka jing bam ka ngo ka jong kata ka mensim ken ka batrei menta hakikhon ka jing bam ka ngo kene ka mensim jong sim ka sun menta ka trei ka ma ka perthei hakita ke bam ko ngo yo belai hapreng jong kiba mangi baro ngila juim sisien haka jingkwa akado jongi ni sising ngila im ka jingkwa jakado ni sya syarai ni sya penki ni sya pendankam ni sya nya sayalam hakini ki mensim bamman haus im ka sun ki mensim bamman balapha deus im ka sun hapreng jong kiba mangi baro ngila juim sisien haka jingkwa akado jongi daga bale iki mon jakado bat jong ki jingmot manuba penlongi ngi bengile kita ke baro usim gasun udan kita ke kenun terikam ki mensim baman kabau pha agar ga persai ngila jia ngila jim kumta bat ngila julong na la katenra ki khun ka jing bitar kumju kum kita ke wai henry ublai baulong ba kenrei ga jing isen e na mar ga jing ga ba khra jo daga bola i ingi wat men bangi la long ba yap daga jing kang jongi ulapan em yangi lem baru kris daga jing ai la pen em pi nga bar pingala yo jing pen em daga jing ai la pen em haleluya om tang bala pen em ngi lem baru kris bat ulapan mi yangi lem badu lapan mi yangi lem baru kris sagabalai baru ulapan syong yangi lem badu hakit jaka peneng ulapan em yangi ulapan mi yangi ulapan syong yangi lem baru kris hakit jaka peneng snap benia prabangai ai bengin yu i bangi degi balayo iga chimpan em lapan em yangi lapan mi yangi lapan syong yangi lem baru kris hakit jaka peneng nga barfi spiritually la position yangi hakit jaka peneng lem baru kris haka bakin jaman siem la de pensyong yangi lem baru kris hakit jaka peneng bangi di ban trekam nakit jaka peneng hakit ka perthai kaneka city ke Ephesus lena menengkong kadkhon bakharsan upol udwai kaneka apostolic prayer ka jindwai jukum apostol nakam ta kaneka church Ephesus bau blai un pli ki khmat bakin di mesim joki way balapan syai ki khmat ka dano jongpi bafin yo tiep ka e kalong ka jingkerman ka jing khotju bafin yo tiep ya ka jingkerman jo ka jing khotju trai balai utrai khot bi ka jing padem balai utrai khot bi ka jingat balai utrai khot bi bafin buat yo balai ngiri ka khot jo ka balang ka kanun jo ki bala khot kadan ka jingkerman ka jing khotju trai upolu dwai ban pensyai ki khmat bakin dia mesim jadi ki prabengai bakin yo i ka jingkerman jo ka jing khot fi baro men syafi ki bamdan jingkerman ngide ki bamdan jingkerman harga kalimat bagi yo snow ka jing khot jo ka jing kalabamot ban ngai ka gospel ngila kalabamot ngila ngai ka gospel ngila pen itu pai bai ka jingai jingi ka jing pen baptis om lapan yo snow ka balang ka kanun jo ki beri ka bala khot ngide ka kanun ka bala khot ringkat bagi jing tumu jo utrai haleluya karena ka jing kerman ka jing khot jo utrai ublai dan ka plan ka jing tumu ngide ka kanun jo ki nang boru utrai ka kanun sipai jo utrai bangi di balong ke belaking atiar kabar ka e kalong ka jing kenrei ka buram jong ka benta jo ha ki rikhot kani ka jing kenrei ka buram kamut ka jing kenrei spa ka buram Ephesus leno ka balai kar khot ba khanre bawon ai api kar ba kum ka jing kenrei spa ka buram jo bon pen khlan api bar ka bo dau mun sim jo hau bri ba shapo bawon ai api kar kum ka jing kenrei spa ka buram ngiri ki bri ki bala kerkhulu pa da ka jing kenrei spa jong ka beneng upolo dwain de ki prabengai ba an pli ki khmat bakin de mesim ken yo i ya ken ka jing kenrei spa kabadon hau Chris Jesu hage jaka beneng haka buram ba na kata ka jing kenrei spa ngi yo priang ha ka perthei ya ka jing kerkhu ka bakin jabalai ka bakin jaman sim amen kat banginang ya berutrai ka perthei ublai un release ya kata ka jing kerkhu na ka jing kenrei spa ka jungu ka jim ka janga ba jobi ban ya syami ka jinan ka ka jim janga ba jobi upol wang shen ki bengai ka balang Filipi leno ka basau kar khor ka khat khandai
tiu blai janga on pendap ika jingkerdu jong pi baro kat bakum kata ka jingken reispa jong haka buram hau kres kadang ka jingken reispa jong blai haka buram hau kres batna kata ka jingken reispa utra ka ban yashem ika jindan kam janga ba jui baro ban pendap ban yashem ika jindan kam ji baro amen ka jindwai ka balai ba on puli ki khmat bakin dimen sim baki bengai ka balang Ephesus kini isa ka weipat ka jingkrau tam ka bor jong u sengi ke banget ka bakum no kata ka bor kat bakum kata ka jing trei ka bor ka jing khlanju ka bola trei hau kris men baula pemipat ini ke bayap baula pensyong yu sekakti ka mon ju ka jaga baneng ka ju ka bor ka bala pemipat yu jisu ni ke bayap ka bala pensyong yu jisu ka jaga baneng ka kti ka mon ju balai ha ka jaga baneng ka ju ka bor ka trei ha ka jing im ka janga ba jong pi haleluya kadang ka jing kermen ka jing khot jung utrai kadang ka jing ken reispa ka buram jong ublai o kris jisu nam da jingi ka bangat kadang ka jing krau ju ka bor ka bakhrau ka bakhlan ka ju ka bor ka bala pemi par yo jisu kris ni ka baya ka bala pensyong yo jisu kris ka jaga beneng kani ka ju ka bor ka trei ha ki bangat long khlan yo utrai bar ka bor ka jing khlan ju utrai king no ka jing king atiar jung blai baro long klein long slor king ka jingking atiar ka jong blai pan jing sta no blai kum no bingin ele ye ka thma ka bakken ni mesin ka bang ye kendu ahinga sam ha ka jaga tre ka jaga puli ka emlang ka salang ka bangin ang ya how no snem ki kharoi kali ki banai ka barangsa pan ka jing sta no trai kum no bingin ele ye ki thma ka bang ye kendu ka jile janga ba jubi kam de ka snam ka do andre ki hima ye ki bor ye ki nong sanchar prothai jo ne ka jingdum Mari ke jing baman bakin dia mesti ke jaga barang spiritual wickedness ke kenun jo setan ke bon ra ke jing baman ke jing jakhlea ke jing jabo ke jing tingit akan ke percai khon ba khalana ba kumta to pin shim halade ya kata ke jingking atiaru blai baro ba phila ban yang yele akata ke singi ke basneo la da ke por ke jong apostle Paul ke dei ke singi ke basneo kanutam ha ke singi jonga ba jupi ba phila ban yang yele akata ke singi ke basneo bar habala dep ki ke baro ban yang scam habala dep ki baro ban yang scam having done to stand kani ke kentin having done to stand kani ke military phrase kani ke kentin bajubanan kam ki military ki sipai kabamot having conquered all haba phela dep job ikit khma baro ki bala dep ki sibla dep no stand and ready to do battle again yang scam batlong la kloi ban yale biang ya khma habala dep ki boro mde ban shong thaj ban shong thia thai no kathma ka nang jor phila job kathma menin menta ka rang don sagwe kathma phijo ka menta la sha ka ron sagwe kathma having done habala dep ye ki boro ban yang scam having conquered all haba phila dep ban job ya boro stand yang scam position ready to do battle again long la khre ban yale biang kabamot man na kasing idangkam ban pen klan ban pen slor ban king atiar ban yo jing start kunu ban yale ega thma David ulay kun baru sing bagadingi kadi ka chimpen khre aju ban yo kun se goliat karan ka ching khot ju try yanga bari fi hagasngi jonga chiale bangilong klan yong slor ngin king ke chingking atiar ngin yo ai ke jing start ke shempang kunu ban yale bar bangin yale ya ka thma ka bakin dia mersiam ndai ga do abaga snam henry kiniki sau kerdan ki kom trekam jong usaitan akan ka perthai kare ke jing trei ga ban shel ne ka bangi mala ban i ka ba pau pat hen ka perthai ga bangi la ban yo i yang yen rung se ka thma mersiam men yale da ka bor ka jong trai ka thma ka banga bat fing yale kamde ka thma ka bang yele ban job kari ka thma ka bala dep job lu ka balang kamde ka militant church ka balang kari ka triumphant church ka balang kamde ka bayele langin job na em ngimtit hering yele ya ka thma ka bala dep job lu pa namar kris ula dep job ya ka thma ka ba shirkhe ula dep penluet ya ka khali jong setan hari setan udah ni ki butri kam ka badap de ka jing syukur ka perthai terang nginum sya syukur ki atiat khma jungi ki dei ki badan bor baniale ki but thap yung setan baro nginele nakamda ki weipat ki misi ki bakor dor nagda ka shinong ga tha ko ri ke jebri ka nong ba ka perthai utra khode kani kam de ka por
bangin siong tia thai ketika po bangin peklan penslur ki ngatiar Lewang Joshua peklan penslur mai ladi Namar men penyo benda Yau ni upat ba Ngon manu balaman yang Persian jong meko Joshua Melong yau ta ba Ngon balaman pensange Sishangi mai di sini Tungilong klan utrai Haga bor ga jing klan ga jumbo Kino ga jingking ati harga jumbo balai Mari yang baniale rekan bagian jing stan Abana utrai Para bala det kiki baro bari yang scam Ban benkre Bari yang khundiang Naman katba Idan im ga partai Kaudan ga thma ga bagian jaman sayo Utrai Ulong regat bati Karena bapi berkelanya deh Mensyukur Kian kejing atiar Kitur syafrang na kejing start Banyale agat khma bakin dia masih Utrang na kejing jom Halo Amen Utrai Udah regat bapi baro Amen